Ngut ki Mynder Bangladesh ki badai ki Nongkhaïi tu kila syakem ha ki sipai BSF ha ka lasngi ublay ka arpau tere ukala lingkot arjapsan. Ki sipai BSF jongga 200 battalion kila yo ya ka jingtep ka babania na kitanat sintiat kila pelong ya ka jing penap ketem ha South Garo Hills ha ka bakila yo kem ya kini ki Ngut ki Nongkhaïi tu ki bala tip kerteng kum u Muhammad Sakibul Basir u bala arpusnam nakasnong akwa morol para. U Adnan Muhammad Rohim ubala arpu arsnam karta, u Sojeb Ahmed ubala khanyo snam karta, u Muhammad Sakib Hussein ubala khatkhandai snam karta, bat u Muhammad Saju ubala arpunyo snam karta. Kini kisan ngot kidai naka Maiman Singh District jong ka Bangladesh. Ha kawai pat ka jingkhanra jong ka East Khasi Hills bat ka West Khasi Hills ki sipai BSF kilayo korob bonba ki Nongkhaïi tu bakanthop ya ki masi ka shini ki neps aj u kumin jira ka kiat bat ki wikwi ki mar ki bakot kumba khalai point san pusaulak ya kini ki Nongkhaïi tu la IT no sya ka office custom bat sya ki pulet banle katkum ka jindon kam jong ka an.